Shubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan ula penpau ye kajing sngolingo hakabaya day bat kajing pa jingtho ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association da kabaong ba UCEM ula penken ye ka court order bakilat kendang ye kibasong madan nakaliang UCEM ulaong ba ukwa ban pensay ye ni kaseng da kapapuram ba nakaliang ka council kamde bakilait kendang ya kibasyong madan ulaong ru ngilait ban kendang ni kibre kibamdon license la ki syong hamadan ni hadukan ya ka jingsyong madan ka council kamdon bor ban tukular kadai ka bor district bakinle ulabo jing keliru da kabaong la kani kaseng kakwa banyada ye kibre ki banabar ni kakwa banyada ye kibre lajong ki kwa banyada yano balai kakta ye ki da ka district council ka pandan kam ye kani ka ain ka baong bangidon ye ki barjella lada ki syong hamadan ne hadukan kimla ban khai klem ka trading license kata ka de ka banga kren la benrap uba titos wa ban pensai ta long banga yo e we ka city menne na kani ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association. Kani ka kedau yaki hawkers. Generally, ngamtip ki mut yanu tambah ki basan yang ni kidi paradok personal macam ni, we kong shani thaba, we kong violin pertu. Ha. Yong ba ngapen kenya ka court order. Ba nilit kendang yaki basyong madan. Naku aban pensyai hang ni yakini ka seng daga baburom. Nakaliang ka jungi ka council ka jinglet jungi ngim ong ban lit kendang yaki basyong madan. Ngimlet ban evik yaki basyong madan. Ngilet evik ya ki brio ki bomdan license. La ki syong hamadan na ki syong hadukan. Ya ka jing syong madan ka council kamdon bor ban tukelar. Kadang district administration. Ya kata ngisuk tu. Takada makwa ban pensai gini dak ba syai. La kani kaseng kakwa ban yada ya kibreu ki banabar ne. Kakwa ban yada ki kibreu lojong. Kakwa ban bu kata ke singkeli. Ikwa ban yada ya no. Balik kita ya ki ladangi ke district council ke penengkam ya kani ka an ke bangidon baki bar jela la ki syong hamadan ki syong dukan kimla ban khayi klem ka trading license te kata bang keren syai jadi ban suktu kata na khamlet mangi ban kandang gi nok syong madan gi bade gi pardo snam la jom rengi ngi ong ba ki basyong madan ki bade ki bar jela ki bomdan trading license kimla ban khayi hang ni kata di ka kamram ka bangi ngi le yang aso ba kani ka jing tho chungki ka long on call kamdon nong rem ba kamdon jinga dei ai ru ba kata ka court order ka baki ki yo mo takut ada khamong dah ya syong kat bamuan ya le be an kat bamuan khamong tu kan we have comply ya ka ka an ka bangi dah halor ke tam ki basyong madan le kim dan tu itu dia ki basyong dukan kibun ketlei ki ba kebun ni long ki badan hantu harus surok ki bangi lapet ki don ki balayo ki bala aslam mun ki balayo la aslam ki dukan ki bala rim kan ini kan am kiri ni manusia. Naman nakaliang ka office jong UCM du anya tu iti bayad dia hayo du kiru nakaliang ki penken mawe ikinong sang dukan bagi daiban le renew ya trading license. Di betamai pergi don ni no basyong tu. Kidon kita tamaru dan kata kadau menin ni la ong iki bagi daiban khang swa kat baki 4 yo ya ka trading license. Henry nakaliang ka jonga nakwa man kentu UCM bawa ladaki wan ban pan unusi dai syut banai. Ya kini kiba pli claim trading license bala lagi wan pan unusi dai banai. Kini ban du we, kini ban mi be. Jing persisya bagi di ginong India. Nang ta ka ke business ke bekile. Nang ta kini ban don ki kuat kisla kum ka certificate kum ka IPIC. Nang ta ka bakong sampe kadai ka NUC. Na kirang basnong lada dei hayu du menuski lada dei hati snong pak kadai nanti lang basnong ka kut ka direct lani kalak pensyai hami ba unu
non tribal ubale khai business hapo upur usab di district council hi ude ban yo ek tu ngakwa ban ong tangata